ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kajingbudo daga Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong nakabenta ka bay sumar yagi khunlong ki bidang shukha hapo ka neonatal intensive care unit kabalawan ra ikajing sngok ya ka bajur hadu katta ki pai ba nong shong ka jala tang shio jing tip holo kani ka Nyotrap Youth Council dalam kemat President Ubaroy Kupar Senram kelip binya kendu ya Medical Superintendent Joint Director of Health Services juga Ganesh Das Hospital ban panjang pencahaya lor kani Hagajing keran bekila patai kubor ba Senram oleh tho bagi pait ba kimle setia ban syap tiang ya kani gajing bodo da kani ka hospital sarkar ban sumar yi khunlong ha ka neonatal ICU namar bala dikidan ni ka MHIS card ration card ba ka BPL card kelip ban siu ki bai sumar kumala bodo da ka hospital Kajing wani kenduk ke jongi mentang si Medical Superintendent jongka Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital dan Ganesh Das Hospital yang wala jute bukan kumko hospital lamali. Kadai halor ka notification yang baki lapan mi ka santrip bena betnyo arja arkosa akabaka komiti kepada pet penyat yang kini hospital kala wa lani kala bu iktiki doa ki fair nak bentar kata ka jing ajing sumar la ne ka building ba mai ka ba nakaliang ka hospital kala peli ka balatip kum kata ka neonatal intensive care unit nak benta ki kunlung ki badang shukha bat ki badang red kat kum ka jing tip ka jongi jing sha hakisnam ki baladap hakini ki ICU la ni ki intensive care unit am ta ki kulung ka jing siu kabaningkong kalong ba kajing siu kalong duna kamde ka ba he namar ba kumang kalong ki brief jongi bedana keleng dari lum kasi jantia kum jo ka cela jongi bro ko ngitip bang ki de ki brief guan ki longyeng ki baduna kayo kapat bat ki milinti ba banyo e kajing sumar ka ba kambiang ki wan ru akani hospital kum jo ki hospital jong sarkar te hadin mami kani ka notification ngiyo iba kadon kajing odor abai dei ba banbu ya kini ki kena ki bedang kha ki kulung ki bedang kha banbu ventilator langta banbu ban ai oksigen ba kumta ter ki charge kador khasan spa tingka si singi ba kumjuru utau central line nam tawan pandat kini ki jing ai dawai ki ba fair ki charge hajar ba ki dor ki ba nakaliang joka internal management committee joka ni hospital ki labu halor kan ni nakaliang ga jongi kum kaseng hadin mangila yo smo ya kiladon gi jenggo jingnam nak kaliang jong gipat ba ngilawan ban ye kendu ye medical superintendent bentang si kebaningkong ke ba ngikwa ban pensyai kalong ba halor kanu konong rim ba ka management la ni committee ke penmi ye kani notification ban wat jingshai nak kaliang jong medical superintendent yadin mengilai keren ngilayo ye ka jingshai ba kani kani ka dor ka denam ta kata ka building ke bat mai ka ya balatip kum ta ka neonatal intensive care unit akabakan don hadu sau ko jentia yang bahadu mentak kelas sedang menterikam bagi abun ki kulung ki bala asyak sumar ni ka jaka tiknang ban penyat ki kam jong kanika jong kani kecing ajing sumar nak kaliang jong internal committee kila shim kani garai ban aya kanika ya kani notification kenang bakin yo ban penyat ya ki jingdon kam ki ba fair jong hospital bat kabaan ka ba na kalian jong kaseng gilaban kalong ba hi kumba kalong hi ki pat ba ki bawan sumar hakani ka jaka ki kmit lenti namar ba kadai ka hospital jong sarkar ki kmit lenti ba ka jing siu kadai banduna lani kadai banlan ti ngilabu jing keli la yakini ki jing siu la ne am ban claim long ba ka MHIS kata kadai ka bangila keli na kalian jong ka medical superintendent kala pen syayangi ba ladaki badon ka MHIS card baro khat kini kimdon kam ban siu ndrei ngilabu ro ko ka jingkeli lanek ngilabu ro ko ka jing Ahmad jong ka medical superintendent kalong ba kumangitip hi bon ki bri ki jongi kimdon ka MHIS card bat ki badon ka MHIS card kumakalong menta kimling yaw adhar lani kimdon adhar tela da filet yakinu ki hospital kumakalong menta ya ka MHIS card la don kam banling bat udah adhar bat ada kimling bat adhar kumut kidu ya kita ki jing bentoy la ni ki benefits ki bayo lembaga MHIS card tingila kali ya ka MS balada ki don ki bakum kita ki nongpang
ki bom don Aadhaar ki bom la ban link hak MHIS card ke ba ka kani ko hospital kala ban le lane ban yarap yaki te hak jing keren ga jongi ba DMS ka ki jing ajing mut lani kita ba ka hospital kala ban le nam ta ki ba kum kini ki brio ki bom don yak MHIS card lani ki ba dan Aadhaar ban link yak MHIS card ki long ko baningkong lari ki wan mantia ang ne hospital nakaliang jong hospital kan bu ya kata ka MHIS cell hakabala di kilawan mantia akan hospital kin yo ru ban register ya la dia buat wadha ban le Aadhaar ban kajuk ko por ban link yo tau Aadhaar ba ke MHIS card kata kalau ngebandingkong ban lada kiladon ke MHIS card kemu kijing siu boro khat kim don kam shu ban siu kabaar galong ba lada kim don ke MHIS card don ki bri ki jongi ki bom don MHIS card ki bom shim la le na ki da ki ba per di nakaliang jong hospital kala shim kila ru ban yarap ya ki bakum kita ki pat ba da kaba kini ki pat ba lani ki nongpang ki hab ban wanra ya ki BPL card lani ki ration card ki jongki ban pen i baki wan na ki long yeng ki baduna kayo ka card ha kayo ka kot kala da ki le kum taru kin lan na kani gajing siu ka baki hab ban siu ko hospital bat kabalai kalong ba kumba kalong hi ngitip baka census hapo ri India ka jala ka jongi la shim na du snam archa khatway baro kilong yeng ki bodon hapo rilung kasi jantia kumjuro hapo kajala ka jongi ki doni ki BPL card lani ki ration card ka census jong arja arpoi hadu menta shim lala pun pendem tingla bu re kata kajing ya ba kin don ru kilong yeng ki bangit te ba ki wan ni kilong yeng ki beduk ha de kim don pat ya ka ration card lani kim don pat ya ka BPL card habakum tai ki bakum kita kilong yeng on le kumno ti nakaliang jok MS pat hakajing keren ba ki bat ngi kum kinoi lam jok seng ilaong ba kin don ki exceptional cases kiba kindon kilong yeng kiba mdon MHIS card mdon BPL card mdon ration card ya kibakum kita la ru banwanra ya kajing pensisya na kirang ba shnong ban pen i ba ki wan na kata kalong yeng kabaduna ya kayo kakot knang bakin lat ya kini gijing sia ti kita kidi kimat kibang ila ekren bat i medical superintendent jongka Ganesh Das Hospital Mandakasi ya kabang ikmit linti baki pat ba kin sautu na mar kidon kibalawan hangi kibalaong ba plan pau ba kani gijing sia le kan kata ya kantam ki bawan ni kilong yeng kiba duna kayo kakot ndre ka basyahi menta kalong ba lada kidon MHIS card fimdon kamban siu ya kini ki jingtia kabay jingtia kabay ventilator kabay central line bet kita ki oxygen bet ki repair kabar kalong ba lada fimdon MHIS card la banwanra e ka BPL card la ration card ka jongpi bet kabalai kalong ba lada fimdon ni kita ru lada kadon ki cases ki ba nakaliang jong hospital kilap ba ki dei sisa ki bawan ni kilong yeng ki beduk lani ki beduna kayo kakot kilap ban wanra ki jing pin sisa ni kirang ba snong ki jongki ti kata kre ki jing kren khmat preng jongi bat EMS ya kabangi dokumen bangi layo ya kita ki jing sha beng ikmilinti beki pat ba kin shim ya kani ka jing pensya na kaliang jong ko hospital bat kumju na kaliang jongi ba kin wan man pha suma hakani ka kimdai bantiang ya kani ka notification la ka ba ya ka bala permit da hospital yo ki soktiang ba kin hab ban siu kini ki dor per hadin mengila ai ki jing pensya try kimdai shu ban soktiang ban sosmit ki hab kila hiban wan bat ki hab bat ban sim kita gilai kali ki benta ki ba kin wan ban wanra ki kot ki slagi bobyang knang bikin light na kini ki jing siu kumbala permit lomba kani kan notification santrik nai benyo archa apsa